Khublei paralok baroh, te mynta ka sngi ngin ïa shet noh da une u soh megen mo, ngin ïa shet chips kumti, shet tyrkhong beit une u soh megen. Nga tip trai na pdeng jong phi sa bun kiba ïa bang ha lada shet kumti mo. Nga ruh nga la dep shet teng shisien ha u bang ha, ta ka daw mynta nga kwah ban shet biang. Te ïa ngan pyni ïa phi sa kumno ban shet. Te mynta ngan dkhiat noh shuwa ïa une u rong soh megen. Te ka rukom khap ruh don ba khap pynïeng kumti, don ba khap pyllon kumne. Te nga pat nga khap pyllon kumne namar nga sngew dep kloi. Te ïa man sa shet shisien ruh ba khap pynjrong kumti ruh biang hei. Namar ruh long beit hei. Une u soh megen mynta hangne nga la dep ot. Te peit te. Te ngan shim noh, ngan pynhap noh ïa utu u shyieng shatei. Ka ktei nga sbit te khat noh ïa une u soh megen. Buh hangne. Ïa utu u shyieng pat kyntait noh te la ka jong. Te u shyieng mynta hangne la don la ka jong, te une u soh megen hangne mynta la ka jong. Te baroh khoit te ym lah hi re ban weng lut ïa utu u shyieng. Tang katba lah eh, to ym leh hi re, kumne ruh la long. Te mynta kein hangne ngan thiah noh da ka umthnam. Te mynta to ngin ïa shong thait hangne mo, da phi peit ïa u shñiuh jong nga te trai plie ei hei sha dkhau ma dkhau la sniew bha je hei u shñiuh jong nga. Tang ba to ym leh re lada sniew u shñiuh ka dur khmat pat te ka iphuh hei phum phum mynta mo. Khamtam jingshisha la poi kumne por te la ïa tyrkhong ha sohkhraw mo, ïoh pyndonkam ïa kane mynta te ka snieh doh i um eh kumne hon hon. Te kam dei tang ïa ka dur khmat mo, ka dei lang ïa u shñiuh ruh. Nga la buh ïa ka link hapoh description, nga la pin ruh ha comment, lada phi ïa kwah sa ïa peit, sa ïa click ïa kata ka link, hadien ba phi la dep click ïa kata ka link, te phin hap poi kein sha Play Store, hangta, hangti kein, phin lah kein ban download ïa kane ka Pure Skin app nangti, hadien ba phi la dep download, phi lah kein hangti ba phin sign in, hadien ba la dep sign in kein hangti, phin sa lah kein ban chat bad ki doctor mo. Te mynta ngan pynthnam hangne ha ding, da la thnam bha kumti, eh kumba 2 minit in eh. Ai ruh ka ïa ka mluh kein hangne khyndiat. Mynta ngan ïeh hangne ba un thnam kumba 2 minit. Te sa jir pat kein ïa ka um. Te peit hangne mynta hangne la thnam bha. Te la jan dap hei 2 minit. Ngi mynta sa shiphang. Da dep kein rah noh hei. Nga sngew la suh bha. Mynta peit da don nang ne um pat ot ruh, um pat kut ruh. Rah noh. Ngan tiew noh sa ïa kane ka umphning kein hangne. Ngan tiew ka umphning. Te. Te mynta kein ngan pynjir noh ïa ka um. Te mynta ka um hangne nga la dep pynjir, ngan thiah noh hangne. Te ngin ïa peit noh mynta ïa ka in ka in ba donkam ban biar hangne kein mo. Te mynta ngan ai ine u white til hangne ar shamoit. Ngam tip da Khasi ïa ong ïa u daw en ïa une. Tang ba da Dkhar te ki ong safed til mo, white til lane phi lah ban ong. Te ngan ai ine ar shamoit. Ai kein ïa bison ruh ar shamoit hei. To ai noh ban shi ar shamoit shiteng bison. Te mynta ngan ai sa ïa ka mluh kat ban bang. Te kin khlieh bha hangne. Namar ba ngam don gloves re, te ka daw hap leh da ka shamoit, te noh da don te. Da khlieh da ka ktei kham shoh bha. Da khlieh pat da ka ktei mynta hangne te speed ruh isngi ngam la trei jingtrei shuh, da la sat. Te mynta hangne nga la dep khlieh. Peit ka umphniang ruh ka la mih tdiam la khluit. Te ïa thiap noh shuwa khyndiat. La khluit palat umphniang imat. Ïa peit shuwa ïa phi khyndiat mynta. Tin sdieh beit hangne ha ban da tyrkhong. Ïa ka ding ruh nga pynheh beit mynta. Te ngan peit kumba katno minit yn tharai un long. Namar nga ruh, ho nga la dep shet teng shisien tang ba nga kham kynmaw ba re ka por shet lam wil lam tham ithuh ithaw. Te mynta sngi ïa peit bha jai mo hadien katno minit une un sa long. Te ngan sa batai lang kein ïa phi sha. Te nga la shet mynta kumba 2 minit, la 2 minit tam. Ha ka high flame beit, deep fry beit. Te nga peit nga im ba la long. Te ngan khat noh mynta. Te nga i kumba i duna bison mynta nga la ai biang hangne sa shi shamoit. Te ngan khlieh bha shuwa mynta jai. Te mynta ngan thiap biang noh. Te une uba nga shet khadduh mynta ruh nga i u la long. Da duna ka umphniang kumne mut u kham sliam ban ih. Da kham bun umphniang te kham ih kloi. Te ngan khat nahe syndon mynta sa une ruh. Ïoh u la ingkhong, utu ba shet ingkhong nga mynne u la ingkhong palat, ynda i bang shuh la ïong. Te une te hamar ba biang ha mynta. Khat noh kan. Te une u sohmynken mynta hangne u la long, peit u la i bang ha, la tyrkhong ha. Peit ngan pynei phi sha, ngan leh da ktei, peit la tyrkhong ha te. La long crispy ha mo. Te lada phi sha ruh phi ïa i bang ka rukom shet jong nga, phi kwah ban pyrshang te sa ïa pyrshang. Te sa ïa kynmaw ban like, ban share, ban comment ruh. Te sa ïa subscribe thal thal ban dap noh 100 K subscriber mo. Ban ïoh silver play button noh nga ruh te. Tang kumta hi ka video ruh, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei video.